This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hadin manakal yang arteli kiseng bakantop ia ka Nyotrap Youth Council bat ka Confederation of Ribhoy People kipadon hapo kalama ka Confederation of Meghalaya Social Organization kilalap ia ka jingdon jongki brio ki bapenon kam yaki kali ki company online kum ki kali khayi marat ban pinrong bian yaki masi syakani ka jilla. Nakaliang ka Nyotrap Youth Council ani HYC hakasaw tarik unaitung arhajar arusan kalalait ban kendo ia ka Dr. M. Kharshandi, Director Katanat Animal Husbandry and Veterinary Panyakren Halor kani kaman. Habakren chikilat patay kubor nakaliang uba aroy ku par syndrome President Uloong ban nakaliang ka Director kalapensyay bahaman laki entry point day bandon ki kerdop talasi ban kami bnia halor ka jingwan penpoy yaki marat syakani ka jilla da ka papenpau baka tenat kampak don yaki jaka hadu menta ban le yakani ka kam. Nalor kata Uloong ru baka tenat veterinary hadu menta kampak don ya ka bor ban talasi Henry kan hab ban syani abed haki bor pulit bat kumta ka bu jing yaki bat Uloong baka sorkar kan hab ban shimkia halor kani. Uba aroy Uloong ru baka long ke ka bapen kendet yaki ban lap baki bre ki banan kam dakini ki jat kali ban khayi be an yaki masi namar kan sapoi ka por bakin banan kam dakini ki lat ban pendrong yaki bar jilla. Kat bagi dekat jangka seng kita pelong ya ka jengerap panierap ya kita ki kulit ki badan ang po infil check gate ban check ya ki kot ki sla jong ki beri ki ba temu bandrung syakani ka jela ka jongi kilalap ya kowe ka kali hapo jong kata kali ki don ki beriu dekat badang kali pertu ya ki kot ki sla jong kini ki beriu ki ba don kata kali haba pet ya kali ka kali ka ba kit ya kini ki tiar kitar kum ka courier service di ndala poi ki dekat jongi ban kali kita ki beri ki besong po kali ki yok sngo ba ki yok sngo badon po jong kani kali kam ikop ba kali ka ban kit ya kitiar kita namar ka mi ka sur na po jong kali ti hadin kata ki dekat ki lapha ya driver jong kani kali ban pli ya ka jingkhang banadien jong kani kali bo ndala pli pat ngilap ba hakani ka kali kabadi ka kali nang taban kit ya kitiar kitarmu kum ka courier service ringilap ba ladon kumba khandai teli ki masi hapok jong kani kali ha kabala shoot la shu pen tap ya ki kata kador ka ba isat met hadu kata namar kumbang itep hi ka hapok ri India ha jela ka jongi kala don pakaan ka don ka prevention of animals cruelty 1960 ka don ka prevention of ka transportation of animal rules 1978 but kadon ru ka Motor Vehicles Act 1988 hakaba hakini ki laiteli ki an ba kumjuru ki SOP ki ba fair ki ba jumi la kalong na ka jela Meghalaya la kalong na ka sarkar India ba kumta ter kidon ki kendon hakaba hakanu rukom onla banra ya ki merat la kalong ya ki masi ki kulai ba kumta ter na kawai ga jela shakwai pat kumba chuong lembah kini ki an kala ade bantu ba ba pira kini ki merat na kawai ka jela syakawai pat ka jela pidi banra ya ka transit permit ka boong mdei ta kata filahap banra ru ya ka certificate na katu ka jela ka ba piwan bat kumju ru ha ka jela ka ba pirong ban pen i ba kini kimrat kamtam e kimrat ki ba syok do bangi ngi ba mag ni ka jela ka dongi kidi bandon ya ki kot kisla ki ba biang bat kumju ru la da fipule ya ka transportation of animal rules ka kna Espanyol popra la de ban kren syai ki bakum kinu ki jat kali de banra kam ya ki masi ki belang bakum ta ter la de kren ki masi kat kum ka Motor Vehicles Act 1988 kat kum ka transportation of animal rules 1978 kila kren syai ba ki kali ki bara ya kini ki merat ki di bende ki kali ki badon ya ka jaka ka bobiang la fi ong banra yo masi komot ba we masi unshim ka space ka balong 2 square meters komot we masi la ban pinhap ban ai kata ka space la ne ka jaka ka bakulu kumba ar square meter de la ding impet ya ka to kali ka bara mana ka to ka singi ka jing he ka jongka kanom he ya ka saw ya ka riu square meter on nyo square meter tela ding iken kat kum ka an komot dei ban tap ang tu tang arteli ki masi de ka ba i sat met kalong ba hapok jong kata la tap kum ba khandai teli ki masi bat don ku masi ku ba kelon ka bam tip la kalong fit ne am na ka bantaban ban bam la ne ban shot do ti halor kini ki jing lap ki jongi menta ka singing lawan ban ya kendu ya director jong ka veterinary ban sultu ba ka ega rule ka ba ka veterinary ka le nakabanta kini kimarat kamtam e kimarat ki ba do ki barung syang ni ka jala ka jongi la ka veterinary department ka check ne am ba kini kimarat ki barung syang ni ka jala ka jongi ki don ne am ya kata ka
kamet ka bukot ka bakya na kabantaban syok do yaki kat kum ka jingwan ka jongi menta ka singi sotho ba kum ba kalong menta ka veterinary department kamdon kanu ka rule na kabantaban pentikna ba kini kimrat ki bawan sa kajala ka jongi kin yat kat kum ki kendon ka an la kalong ya ka Prevention of Cruelty Act 1970 la kalong ya ka Transportation Rule la ni ka Motor Vehicles Act la ka knais pa nyopupra prapupra di ndrei kai ka ba nakalang jongi director la pa kolong bahagjing siya ka state ka jongi ha ka entry point yo ka state ka jongi ka di bandon ka ta ka check post yo ka veterinary ha ka ba kimrat bro khot ki di banwan ha ka ta ka jaka ondala check di ki doctor jo ka veterinary kila ai ki certificate kin sala bandrung sa ka jalana ka bantaban penon kam ban syok do yaki ndrei kumba kalong menta ka veterinary kam don ya ka jaka kila pentip ru yangi ban nakalang jo ka department kila wat ya ka jaka hakiti ki tan boy tan berni ban yo ya ka jaka ndrei kumba kalong menta i yo ya ka jaka ka berit ba ka bamlong feasible na kabantaban bu ya kanika complete check post ka ba na kabanta ka veterinary dari kidang wat hi ka jakati kila ong ru ingi ba kumbakalong menta kumbakalong himanta ki ka kamram ban check la ne ban pet ya kini ki mara ki barung sya kani ka jala ka tangi ka veterinary kamdon bor dela nakala ban batru kahaban IT si ki bor kulit di nakalang jo kaseng ngin but din ya kani ka kam ka ban pentikna ba ka government ka sarkar ka jongi ka de ban penbiang ya ka jaka ka ba kini kimrat ki bawan na kawai ka jala ki de ban check lay ban bu ka jaka ka ba ka veterinary department kan yo ban check iki nang baswa ban rung sa ka jala on la ban tip la kilong la kita kimrat kilong fit ne am na ka banta bangingin bam on dala shot do iki tinaklang jo kaseng ngin haban but din ru ba ka sarkar bangin sa ikendo minister in charge jongka veterinary department animal husbandry kumjur ekwegi officer jong sarkar ban penklo ya kata kam na kamantaban yo ya kata jaka ka papaka baka veterinary department kan set up ya ka check post nama kumba kolong mentahi kumbang ngitip kumbang yo ingi iba kini gimarat ki barung sang ni jala ka jongi kirung klem kajing tip la kilong fit ne am na kamta jongi ban pam bandi te kani kan bu jingma yangi kum kipat ba te ka sarkar ka ban sim kya ni kam ban penting kana baka veterinary department ka di bandon ka jaka ka paka ka jong kiang ti ka jinglek ka jongi tu ka singi ka lai polterek ka jing sha ka de nam ta ban check yiki bri ki barung be an ka sujaran khat bangilap ka tu ka kali ka penkendet ru yangi ban i ba hakum kitu ki jat kali ru kini ki bri ki pendon kam ya ke ban ra i kimrat ya ki masih kum ta ter bat ka ba pen i ma syu kalong ba hot menta kidang ra ikimrat akum kitu kijat kalila lamda dei bagi hot jongi kilong husiar ki ngap ba la ni ki pet ba ngatrai wat ki brir ki la ban tap lamba kum kitu kijat kalila da ki om ka dei courier service la syu pelat be ki kali bandrung chapok ka jala manu ban tep ba pok jong ki la bandon da ki phongut la ni da ki spa ngut ki brir ki basang basa tingi kini ki dei ki dak kisien ki ba pen pau shai ba ka sarkar ka jongi la kalong ya kimrat la kalong ki brir kim shim ka jing git klik kan ayu ya ka sarkar ban penyo ya ka jaka na kamta ka veterinary department bahkan set up ya kata ka integrated check post la ne ka check post ka bapaka nang ba ban penting kena baki merat ki barung sa kajala ka jong kindi kita ki merat la ni ki belong fit nam ta ka human consumption ka mangi ong na kamta ban bang di kani ka peni baka don ka complete failure oi kamdi ka sin ka maningkong bandawai kani wat na ka department ka jong ki ong bagi don kam ka check post ti kai ka ba pelong ya ka sarkar ka jong i banom sotho la ne banom pet la ne banom ai ka ta ka jing don kam ka veterinary department na kalyang jo ka sengi so ba ka dei ka jing sha ba ka sarkar kam kit kya la kalong ye kimrat la kalong ye kimberiru ka syu ai lan bandrung sing ni ka jala ka kumbalong himanta ngimpat lap ya utrai kumbalong itu kas ngiu don ubri bo phone buat ubaya kren phone bo we ni kinoy lam jo kaseng pila yo i ka we ni ki kubor kaseng ye tu pas ngi hadin mangio ba bila yo bat ya ka tu ngilap ha pen i ya ki kot kislau ta utrai ong manwan tika ka jing sha na kalyang jo kaseng ngi let ya tu pas ngi da ka we bat ka kam ngim shimla perkat banyak cakani we pat ke benta banyak bat itu masih tak kadang ngim shimla shim kya do kata-kata banwat ya utrai ba komta terten ri ladon gibri bawan mi kiba umdei utrai umdei para jong we ni kitrai tingi wat ya utrai do mentar ngim patlam ndrei ke ka ba pelong iki nong ilam jo kaseng tu kasngi ban pelat ya tu kali kalong bau pentip ba kedi ki masih sodo ki ban ra sepo umsning di nakalyang jo kaseng ngim shim la shim kya do kata-kata ndri hadin mangilalap ya tu pat ngilong bangi dei ban ya kren ba ki bor ki badai pet nama ngim dei ka bor ka ban check ki kali ban check ya ka jingrung jingmi jo ki masih pun ta terte ki bor ki badai pet ya ka siti ka bangi ai menta kasngi hapo i
director jong ka animal husbandry halor ka to ka jingjangi ai ro show pulit na marka kamram ka beningkong hi ban check ye gini ki jing pen ken ye gini ki an ki kendon jok an ki dei hi upulit udei upulit ta ka jingkli ka beningkong ka dei upulit bakumno ka to ka kali kalat na du na kana parakan poi sya berni bat kan poi sya du sya neng berni lamda kadon selendat ti ngilat ko shu SP lembaga ni ka city tingi do SP un sa simkam un sa le ke keberan kam Nakaliang uba Donbok Harlingdo, Vice President, ula pensyay ba nakaliang kaseng. Kala ay da kajing maham, ya utray kita ki masi, bat kumta ki krem simpat, da kinu ki sinjam. Ngine lang juga komso, ngila pembet ba, ngila siya man lagi anti-infiltration check gate. Bandit ban visit, habide bat kumno ki breu, ki pulit jo infiltration ki check, ya kini ki break wan syabat. Thì kata kalau halin lah pembet ni komso sebentar kerja pun jongi haku dia bakal nikah jing dawai tika inolan pamit lani ki anya dari di hak tika ski kajaran kat bakat bangi dang ceng harkat bagi kulit ndai kawan kekali kata kekali akan mau dikasih express kekali ke bangi aktif kekali pakit yang di Korea mah di hak tika kali nai ceng lalap ba kidon Kimrat ke pemut di masih livestock mah di anda kiladon di kimrat ngilaya phone ngilaya keli kilai snoi lemah phone di laya tho batlah kam ba kadai kejong tau breu na umsling tingina le jongi ngila kawan yang nu breu umsling di umsim lawan hidala de lawan di parah di ngilai keren ka basai do pe ba kadai kam ka pilih de kam illegal di anda lawan ngila anda lawan mau ni pak bom berpal berikut sa don kerja. Dekan ini ngilap bagai dekat jing feel jong kata kenduri ya kaba kim cuma laban perking yang teki marsho do mo ada ki dik sniang ne ki blang ki masih siap bakin perking sya bakin wanca kastit bakin le ya ki jing ka check up de hat ko sgi unda lawan ho ulah kular utu beri lele uang ba lawan ngesawan ikin berarti tinggal inglah syafu diperlok ba haduk kanu ai bai satu breu lani kanu kitli syawla ti sui tu ipi ba hatu si gamdon ke intention bangine cek masih cek mo cek CR cek belang kalau bai ban cek iki non tribal ki bawan bean pokri jong ti hakjing don perki atli ikan worse balang idon mangile HOC berkomso wan to parah de nang ba kajing kerpat ka repair su with ho pedang ya kaji bakelan ka bong ba nong lale layan lat ka tum kenon juga te ulah syuri ku singi bar ngiro nomor ba ulai itu bakal dikasih sin beringkong sin ba arwa tu mendu sin ba ar itu para wa di sin beringkong tingila syuya map ya kelet kumto tham ka dan kan ono kajing ya bangin pa sigi pat kilenti kamu sigi bor juga henry Asyikkan mah batu singing la phone ya doktor veterinary ubadi tu ke dia ban pawan verify henry kampik ya phone ke jongi tinang leng jongi ke dai tanggung tai hadir bagi lai keren lang nang leng jongi ka HOC kidor kat hi jong ka kom to ngi ong ba ka kasir mereka ngila shumaham yu bat ngila shoong ro yu nang nei sakam mede musut ho habam warna i hidu gi meram la kalong ka belang ka masih kamu siar ban pentikna bu unong sosong jongi un bam ya taka do ka bakut suba pentikna ba ka bateri na po tran bateri kedai ban yo ya taka certificate ba kilabyang ban consume lane ban bam ban di hagju ko por uni traj gi masih u yetho ingi ba kedai ka marat kedai ka mar ban sho do apa musling jadi terkadang ngi saya pelai bat ila warning yu hagta kom ba dei shu ban le ya ki gi jakam Kelam daya kat kum ki kendon jong an dak balik jong ka veterinary office bat kum tak. Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya